Kanigari ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakongsan jong ka khubor. Mentagasi onidan bentang Menteri Rang Badu Narendra Modi kumbukongsan ha ka convocation ka baar puar jong ka IIT Guwahati lengbaki kor gibor. Hanen kasingi la sedang ban pli ye ki katuk aniki kelas ha ki skul bagi jaka puli ha Meghalaya. Ujor Ejahar u Director Jongatnat Information and Public Relations ke Meghalaya persya ye ki bapeni ye ki khubor hamsaya ki bamdan jingsisha lengba ka WhatsApp ka baha ka arfo terik mentau benai. Bad ha ka baide bat u COVID-19 na Meghalaya nen kasingi sa nyopulai ngut ki briu ki yo ya ka ni jingpang bat ar ngut ki laklat no. Ki khubor ki babnya. Ka convocation ka baar puar jong ka IIT Guwahati kan long mentakasingi lembaki kor kibor internet. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi long kongsan ha kani kicing elang pun ko buram ya ki samla pulie ki bala pendep ya ki jing pulie na ka IIT Guwahati. Ki wede ki bakrau batri ki banedan rangkat ha kani ka convocation ki kenthop yo menteri katnat puli puthi jong ko sarkar India Ramesh Pokhriyal Nishank menteri khna Sanjay Dhotre bat menteri Rang Baka Assam Sarbananda Sonowal. Kajing pelak khubor nak IIT Guwahati ka ongba nak benta kani ka convocation kalapan kriya bansa miki khusnam lengba ki jing trekam ki baraki kor komputer kadi ka jaka puli kalapan kriya ru ya ki jaka shandur khnang baki samla puli kin laban shandur hakikat tu ani ki jaka ki bala jit kerpang hapo ki kerpong jong kani ka jaka puli unong ai khubor jong All India Radio uyatho ba ya ka IIT Guwahati laseng haus nem khat khandai spa khandai pusau bat kala kenjo arpusan snem haus nem arajar khat khandai ha Meghalaya hadien ke jingkhang khadep ka bala bun benai ye ki jaka pulie na ka daw ka klam COVID-19 ki skul ba ki jaka pulie ki lakhi imbyang nen kesngi da ki sur sawan ki khna skul bat kinong hikai jong ki katuk an ki kelas kata ka kelas 9 hadu kelas 12 ki bala la bani kendu ila kinong hikai banyo jing pensyai halor ki benta ki ba ki sngo artatien wala kam dan ke jinglong kelas hapok ki kamera kelas kumba julong na kabenta kani kejing slok apdeng ki khna skul bat kinong hikai ki khna skul kila don kam ban yo ye kejing munjul kabada kejing tho na la ki me ki pa haba ki wan skul hagi babun kli ki skul hakeleng kejala la yo i kejing bun jo ki khna ki bala wan shila ki jaka puli ki nong hikai kila pen pau bawa lagi online class kila yarap sibun hendai ki don ru rengkat bat ki babun kejing bat kila ong ba omdan ka bakhamba bani ka jinge kendu ka ba markmat ha ka kam ai jingi kai ki khna puli kila yo ban rung shek lagi school da ka ba bot rung ti ki SOP ki bala penmi da ka sarkar jila Director Katnat Information and Public Relations jong ka Meghalaya ula ujor da ka ijahar ha officer in charge ka cybercrime police station Meghalaya Shillong ba unde ya kebadan kam kat kum ki kendon ka an persya ki beriu ki bala pensapriang ye ki khubor ki bamsisha lengba ka WhatsApp ha ka arpho terek mentau benai ka ba ong ba menteri Rang Ba ka Meghalaya u Conrad Sangma ula penbena bakandan ke jingkhang dam bapura ha ka singkong ba ka siba ar ha ka sorselong susu kani ka khubor hamsaya ka ongru ba on pentri kam ye ke jingkhang dam khnang ban bot din ye ki beriu ki balai kendu bat kinong pang COVID-19 ki bana Shillong bat bala kuntu ya ki nong song senong ba ki de ban ai ki jingi trelang hakawi pat kaliang u assistant director news jong Durarshan Kendra Shillong ru ula pentin ba ula ujor Ejahar bat u head officer jong komandan rating police station Shillong persya ya ki jingpen priang kubor hamsaya lengba ka social media da ka bapenan kam da ka sharp jong ka DD news Shillong haka arpho trip unai lur arhajar arpho ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides nen ka sngi kala rakhi ka sngi kerpang jong ka jingsuk ka bala rakhi ru hasatla ka perthai kum ka International Day of Peace ya ka baju rakhi man ka snem hapo ka satri jong kinong lam ktin ka jingsuk khanang ban bu thong na ka benta ban le ye ki kam ki bede ba ka suk ka san ber osis nem nenter menta usnem ya ka International Day of Peace ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides kala rakhi ha ka headquarter jongka ha ka jala da ka jingwani shimunta ka batang khandian ngut ki dukhon ka phang pedeng jong jing rakhi mata usnem kalong
penuan dor ya ke jingsok da ke jingishin bentalang da ka bapen priang ya ke jingle isnei ke jingle asbun bat ke jing kermen khamtam ha ka bakum kani ke khap bakta ke jing pangklam la penung ru ya ki jing kop online halor ke jing snai ki video bat ke slogan ha ka bai de ke jing sok kum kada ke jing pli ke jing rakhi ya ke International Day of Peace arajar arpho la penlong ya ke jing tung ding ha ka jaka hikai pentibin kebadan ha tengar ha ka shipo terik menta ubnai ya ke balatip ka panshmar hi de kani ko khobor ka wanchapi na ka All India Radio Shillong ha Meghalaya sa nyopulai ngut kibri kila yo athma ya coronavirus nen kasni kibakanthop ya san pukundai ngut na East Khasi Hills District khat armut na West Garo Hills iwe na North Garo Hills but iwe na West Giant Hills District da ka jing yo pangshu sa kini ki nyopulai ngut ka jingkhen jong ki bedang don yo COVID-19 na Meghalaya kala poi sa ka arajar sispa handre pukundai ngut kibakanthop ya shi hajar san spa handre pukundai ngut na East Khasi Hills khat lai ngut na West Khasi Hills handre ngut na South West Khasi Hills but she spa lai puprangut na Riboy District kibalakot na kani kajingpang nin kasi gidon khat sangut handre ngut na West Garo Hills sangut na Riboy District lai ngut na South West Garo Hills but arngut na East Giant Hills sa arngut kinong pang gilakla no na kani kajingpang kabalakanti kijingyap kibrio no COVID-19 ha Meghalaya sa kalai puprangut but kibalakot gidon syaka arhajar san spa arbunyungut kini ki arngut ki belakla no ning kesengi hani grims ki kunthop yo we urang ba breu ba nyopu san snem karta bat kalong kemi ke basa pupra snem karta baro ki bela sakta au coronavirus ha Meghalaya hadu menta kilong 10,000 news pa lai phulai ngut lai thu director jong kotnak ka koi ka khya ka jala u Dr. Amanwar hadin ke jing sangap jar ka balapalat shita yo ka sarkar Meghalaya khatdu kala penshai bahkan sakmi bnia ahlor ki jing keno bamsap balakeno da ka seng BJP ka balong ko we ni ki seng san perthei ka balong ko khot jong sarkar sunrop jong Meghalaya ka BJP kala penni e ki jing keno bamsap persha ki artli ki autonomous district council jong jela ka ta GHADC ba ka JHADC ha ka ba kala berngem ru banweng no ye ki jing long khot ha ka sarkar sunrop ka basin share ka Meghalaya lada ka sarkar kamla ban penbe ye ka ni Menteri Ramba ka jela Conrad ke sangman nin ka sngi ulo ong ba ka sarkar kan mi pnia hlor kini ki jikno bat kan sa shim ye ki sinjam ban le ka badan kam ha ka be dei ba ka jing kno jong ka BJP ba ka sarkar jela kam shimna ajing tim buat hadian balaya ke porsi tayo Menteri Ramba ulo ong ba ye ki jing ye kren ye tai na ka benta kani ka kam ka sarkar kala de ban le bat kala shim kyaru halor kani kamat laban pen kenal ba ke BJP unit jong jela dang shen kala pen pau ba kala penlong ki jing ekren bat kinong elam jong seng kmi na dali ban weng no e jing kershan ya ke sarkar sunrop MDA ha Meghalaya bat menta kadang ap setang e jing munjur na ke seng kmi Menteri Ramba ka Meghalaya u Conrad ke sangman nin kesengi ula pedang sung bahaya ke jing pelat jong sarkar pedang ki atli ki bil ki bede bi kinong rem kata ka Farmers Produce Trade and Commerce Promotions and Facilitation Bill arajar arpho but ka Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Services Bill arajar arpho laban kedo ba ye kini ki artli ki bill la ajimin jor da Raja Sabha Menteri Ramba ka Meghalaya lo ong ba kani ka bill ka be dei bat ka bit ka biang juginong rem kalong ka papiang e bat la dei ban le ya ka kam haswa ulo ong ba kini ki bil kin ai ki jing lai luot ki pa nong rem na ki jing sate ki babun ki e ha ko ka liang kan la ban ya rap ru ki nong rep ban yo ya ka dot di mar ka ba kham kor ba kan pli la ru iki ba kin yo jit ya bun ki lak kinti Menteri Ramba ka Meghalaya u Conrad ke sangman ning kesengi ulo ong ba ka sarkar le keren ha ka jing lang kmi bnia ye ka jing ya saprang ki kam ki jam ha ka jela ba on plino ye ki khat artli ki Industrial Training Institute ha ka jela kat ha ka arpusa trik menta ubnai kat tu ni ka khubor lakot ka balawan shiphi na ka All India Radio Shillong